Mynta ka sngi ka 14 tarik u Ïaïong 2026, ka seng ki nongthoh kot Khasi ka Khasi Author Society ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha Umsning bad ha Mairang ban pynshai sha ki paidbah ha kaba ïadei bad ka jingdawa ban pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka ktien sorkar ha ka jylla Meghalaya. Haba kren ha kane ka jingïalang paidbah ha Ïew Umsning, u President ka seng u Dr. D.R.L. Nonglait u la ong ba kane ka dei ka jingpynshai ha kaba ïadei bad ka jingdawa jong ka seng na ka sorkar ban pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka ktien sorkar ha ka jylla Meghalaya. Ha kane ka jingïalang, President ka KAS u la ong ba ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid ha u snem 1947 bad ïa ka riti synshar ka la ïoh ha u snem 1950. Bad ha ka riti synshar la pynsiap ïa ki khyrngiat ka riti synshar bad kawei na ki khyrngiat, ka khyrngiat kaba phra, ha kaba la pynrung ïa ki jait ktien kiba shong ha ri India ban long kum ka ktien sorkar. President u la ong ba ha kaba sdang la pynrung 14 tylli ki jait ktien ha kane ka khyrngiat kaba phra jong ki jaitbynriew kiba kham heh paid. Ha u snem 1992 la pynrung lai tylli ki jait ktien kiba thymmai bad na kane ka thaiñ shatei lam mihngi la pynrung ïa ka ktien Manipur bad ka ktien Nepali ha ka jingshisha kane kam dei ka ktien tynrai na ri India. Ka seng ka dawa ba ka sorkar kan khot ïa ka jingïashong dorbar kaba kyrpang hapoh jong une u bnai Ïaïong, lada kata kam jia kin leit ban pynkynmaw ym shuh da ka jingthoh hynrei kin leit ban ïakynduh markhmat ryngkat u paidbah ki seng bhalang ban leit dawa ban pynlong ktien sorkar noh namar kane ka dei ka bynta jong ka sorkar jylla bad ka riti synshar kam khang ïa ka sorkar ban leh. Ba ka la ïoh ïa ka jinglaitluid. Mar shu ïoh ïa ka jinglaitluid ïa ka snem 1947, la thaw ïa ka constitution bad la pyntreikam ïa ka constitution jong ka ri India ka snem 1950. Bad ha kane ka constitution la tynsat ïa ki schedule lane ïa ki bynrap jong ka constitution kaba ngi ong ruh ki khyrnit jong ka constitution. Bad ha kawei na kita ki khyrnit, ka khyrnit kaba phra, ka dei ka khyrnit ha kaba la pynrung ïa ki jait ktien jong ki briew kiba shong ha kane ka ri India kaba la ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka snem 1947. Bad ha kaba sdang jong ka snem 1950 ba la pyntreikam ïa ka constitution, ha kaba la don ruh ki khyrnit hangne hapoh ka khyrnit kaba phra la pynrung 14 tylli ki jait ktien jong ki jaitbynriew ba kham heh paid, kum ka Assamese, ka Bengali, ka Bihari, Punjabi, Kannada, Malayalam bad kiwei kiwei kiba ngin ym jer kyrteng namar ka shim ïa ka por. Nangta ha ki snem kiba hadien la pynrung biang sa ki katto katne ki ktien jong ki jaitbynriew kiba kham rit paid. Ha ka snem 1992 la pynrung lai tylli ki jait ktien kiba thymmai ha ka khyrnit kaba phra. Bad na ka dong shatei lam mihngi jong ka ri India, ka mut kane ka dong kaba ma ngi ngi don, ka dong shatei lam mihngi jong ka ri, la pynrung ha ka snem 1992 ïa ka ktien Manipuri bad ïa ka ktien Nepali. Ka ktien Nepali lei lei ha ka jingshisha kam dei ka tynrai jong ka nangne na ri India. Hynrei ha kato ka snem 1992 la pynrung thymmai ha ka khyrnit kaba phra ïa kine ki ar tylli ki ktien, Manipuri bad Nepali, nalor kiwei pat ki ktien. Te ha kato ka por ngi ka Khasi Author Society, kumba ong Dr. Khymdeit, ngi la ïakhih ban pynrung ïa ka ktien Khasi ïa ka khyrnit kaba phra naduh ba ngi sdang ban seng ïa ka seng ha ka snem 1979 da ki jong i Babu R.S. Lyngdoh, H.W. Stan, B.L. Swer bad kiwei kiwei. Hynrei ha ka snem 1992, na ka daw jong ka jingbym shim khia ka sorkar jylla bad ki nongmihkhmat sha Delhi, ym shym lah ïa ka ban ïakren shaphang ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi ha Parliament. La don ki MP, kynthup ïa u MP jong ngi ha kato ka por, uba la ong balei bym pynrung lang ïa ka ktien Khasi. Pynrung kumno haba ka sorkar ka khlem phah? Ka sorkar lyngba ka political department ka dei ban phah sha ka Home Ministry. Ka Home Ministry ka dei ban pynkhreh ïa ka bill ban ïakren ha Parliament. Ka Manipuri ka la phah, Ïa ka ktien Manipuri ka Manipur ka la phah. Ïa ka ktien Nepali ka Sikkim ka la phah. Bad ki nongmihkhmat ki la ïakren. Na kata ka daw la shna ïa ka bill ban ïakren ha kata ka por bad la mynjur ban pynrung ïa ki ar tylli ki ktien ha ka khyrnit kaba phra. Nalor kiwei pat kita ki long ar tylli na ka dong shatei lam mihngi. Ngi la duh ha kata ka por, ngi la thoh sha ka Sahitya Akademi, la wan ïa ka ban jurip ban pynshongdor ïa ka ktien Khasi. Bad ngi donkam ïa ka ban pynbiang ïa kiba dei bad ka bynta ba ka sorkar ka dei ban leh. Nangta shuh shuh ngi pyrkhat ba ka sorkar ka la shim khia ka snem 2003. La pynrung sa saw tylli ki jait ktien kiba thymmai ha ri India. Bad nangne na ka dong shatei lam mihngi tang kawei ka jait ktien kaba la ïoh ban rung bad kata ka dei ka ktien Bodo hangne ha Assam. Ki la don lypa ïa ka ktien Assamese. Naduh kaba sdang ka snem 1950, ha ka snem 2003 la pynrung sa ka ktien Bodo, ar tylli na Assam ki la ïoh ïa ka jingithuh da ka constitution hapoh ka khyrnit kaba phra. Hangto ruh u MP jong ngi u la shu ong, sngewbha pynrung lem ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Yn ïakren kumno ïa ka kam kaba khlem buh agenda? Don hi ka dorbar kaban ïakren ïa ka kam kaba khlem don ha ka agenda. Ka sorkar jylla ka khlem phah ïa kane ka kam sha ka Ministry of Home Affairs. Ka Ministry of Home Affairs kam tip ei ei ïa kata ka jingdawa. Te kumno kan pynkhreh ïa ka bill? Katno ka rynïeng ïa kata ka ktien? Katno lak ki bri kiba kren ïa kata ka ktien? Phah u MP u kren ïa ka kam kaba khlem phah. Kumta la shu kren lynei, hynrei ïa ka Bodo la ïaid da ka lynti kaba dei, ka sorkar Assam ka la phah sha ka Home Ministry, ki nongmihkhmat baroh, khamtam kito ki MP na ka Bodoland area, ki la leit ban ïakynduh ïa u Prime Minister, ïa u Home Minister jong kata ka por ban pynbor ïa ki ban pynkhreh ïa ka bill. Bad ïa kata ka bill ban ïakren ha Parliament khnang ban pynlong aiñ. Bad ka ktien Bodo ka la ïoh ban rung ha ka snem 2003. Ka jong ngi ym don ba phah. Kumta ngi ka jingdawa jong ngi ka shu sah tang ha ka jingdawa, long kumba pynsawa ha ka lyer, ym don ba sngap. Kumta mar shu tip ba ka ktien Khasi kam ïoh ban rung. Ka Khasi Authors Society hapoh ka jingïalam jong u Ma W R Laitphlang, u dei u IAS officer, long president jong ka Khasi Authors Society ha kato ka por, bad Bah Friction Kharshiing. Ngi la pynlong ïa ki jingïalang ba kyrkieh. Leit ïakynduh ïa u Ma D D Lapang ha kato ka por, u Chief Minister, bad ïa kiwei pat ki minister, bad ïa baroh ki MLA Khasi ban dawa ban pynlong ktien sorkar ïa ka ktien Khasi. Ma Lapang u la leh la ka jong ka bynta bad la pynlong ktien bynrap jong ka sorkar lane Associate Official Language ha ka snem 2005, da kaba wanrah ïa ka Meghalaya Language Act kaba nyngkong eh ha ka snem 2005. Ngi ai burom ïa u Ma D D Lapang uba la leh la ka jong ka bynta, hynrei ka kam kam shym poi sha ka thong namar ka jingbud dien ïa kane ka kam kam long ha ka rukom kaba dei. La leh ïa ka kam ka lah ban long namar ka jingpynbor jong ka Khasi Authors Society ha kato ka por. Te kumta ka sahkut kane ka jingdawa, ngi pyrkhat la long Associate Official Language. Ngi tharai ba ka sorkar jylla, u MP uba mih na kane ka Shillong Parliamentary Constituency un kren ha Parliament, bad ngi pyrkhat ba hapoh khyndiat snem ngin sa ïoh ïa ka jingithuh noh hapoh ka khyrnit kaba phra. Jar jar ym shym don kano kano ka dak ban ithuh noh lane ka jingthmu jong ka Ministry of Home Affairs ban pynlong ktien, ban ithuh da ka Constitution ïa ka ktien Khasi. Kumta kumba la ong Doctor Khymdeit mynne, La pynlong ïa ki jingïakhih ha Shillong snem 2017 bad snem 2018. Bad ha snem 2019 January, ka Khasi Author Society ngi la leit sha Delhi ban ïakynduh ïa u Minister jong ka Home Affairs, u Rajnath Singh, bad ïa u Minister of State jong ka Home Affairs, u Rijiju, ha kato ka por, bad ki la ong ïa ngi ban peit bniah ïa kane ka kam. Hadien ar bnai, u bnai March jong ka snem 2019, ki la phah ka shithi sha ngi ba ngi la peit bniah ïa kane ka kam bad ki don 38 tylli ki ktien kynthup ïa ka ktien Khasi ba ka Ministry of Home Affairs ka dang peit bniah. Ngi dang pyrkhat kan sa long kam, hynrei kam shym long kam. 2023 ngi leit ban dawa ha Delhi ryngkat bad ki seng bhalang baroh jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ki nongmihkhmat ruh katto katne ki la wan ïa ka ban pynshit bad ban ai mynsiem ïa ngi, pynshngaiñ ïa ngi. Hynrei haduh mynta kam pat long kam. Katba kane ka kam ka dang sahteng, kaei kaba ma ngi mynta ngi dawa ban leh noh mardor ka long ban pynlong ktien sorkar noh ha la ka jong ka jylla. Na kata ka daw, hadien ba ngi wan na Delhi, ngi leit ïakynduh ïa u Chief Minister da ka kynhun kaba khlaiñ bad la khot ïa ki IAS officer ban peit bniah ïa kane ka kam. Ngi ïoh jingtip ba la pan ruh ïa ka opinion lane ka jingai jingmut jong katto katne ki department jong ka sorkar, kum ka Arts and Culture, ka Law Department bad ka Education Department. Hynrei jar jar haduh mynta, ha u snem 2025, mynshem snem, ngi leit pynkynmaw ïa u Chief Minister bad ïa kata ka jingpynkynmaw ngi ai copy sha ki MLA baroh khoit, baroh 35 ngut ki MLA Khasi ba mynta. Bad ngi khmih lynti ba ha kane ka tlang, dorbar tlang ba la dep, la wanrah ïa kane ka mat ban ïakren. Hynrei jar jar kata ruh. Na kata ka daw ki shnat ki ong, ngim lah ban shu sngap kumne. Ngin shimti ma ngi ban pynlong ïa ki jingpynshai paidbah bad ban pynbor ïa ka sorkar ban pynlong ktien sorkar noh mardor ïa ka ktien Khasi. Phah ma phi ïa ki nongïalam jong ka seng kmie ban wan ai jingpynshai. Ngi mynjur ïa kata bad na kata ka daw la pynlong ïa kine ki jingïalang kawei hadien kawei. 8 tarik ha Nongstoiñ, 11 tarik ha Jowai, 13 tarik ha Khliehriat, mynta ka sngi hangne bad ha Mairang, 16 tarik ha Mawkyrwat, 18 tarik ha Sohra. Ngin pynkut ïa ki jingpynshai paidbah jong ngi ha 18 tarik. Ki para ri ba ïeit, kaei kaba ngi donkam ka long ba ka sorkar kan pynlong ktien sorkar noh ïa ka ktien Khasi da kaba pynlong ïa ka dorbar kaba kyrpang jong ka Legislative Assembly, ka special session jong ka Meghalaya Legislative Assembly hapoh jong u bnai Ïaïong mynta ka snem, ka mut hapoh une u bnai. Lada kata kam jia, ngi la ïakut ban leit pynkynmaw, hynrei ym shuh da ka jingthoh. Ngin ïakynduh markhmat ryngkat u paidbah, ryngkat ki seng bhalang baroh, ki seng trei mon sngewbha baroh, kiba la ju kyrshan ïa ngi. Na kata ka daw ngi khot ïa ki seng bhalang baroh, ngi khot ïa ki para ri baroh jong ka Bri u Hynñiewtrep, naduh Sepngi Ri Lyngngam, naduh Mihngi, shatei sha Jaintia, Ri Jaintia, Ri Pnar, shaduh shathie, sha Ri Kjat ki Lum, ka Ri Khasi, South West Khasi Hills, shaduh shane shaphang shatei ki them jong ka Ri Bhoi, ngin mih ryngkat shrut bad ngin leit ban dawa na ka sorkar pynlong ktien sorkar noh mardor. Namar kane ka dei ka subject jong ka jylla, ka dei ka mat treikam jong ka jylla. Phim lah ban ai daw ba ngim lah ban leh. Ka constitution jong ka ri India kam khang ban pynlong ktien sorkar ïa kano kano ka jait ktien ba ki paidbah kata ka jylla ki kren. Na kata ka daw, kum ha Tripura don lai tylli ki official languages ktien sorkar, bad ha Tripura ki don ka Kokborok, ka Bengali bad ka English. Ngim pyrshah ïa ka jingbteng ïa ka English namar ngi ïakhleh jaitbynriew, hynrei kaba nyngkong ka dei ban long ka ktien Khasi, kaba ar ka ktien nongwei ha ki por ba donkam lane tang ha ki kam ba donkam. Mynta ngan phai noh shaphang ka jingïa